Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Way reuslur ba pla ubala tip online como Mexican Batman lani utaw Batman of Lagos de Moreno ula kalalong ka mat bakong san hakani ka kenti hakabaki pulit kate kanong ba Jalisco jangkari Mexico kila twet shitam ban lab yo hadin bal kano ba ula twet ikin nong to tuk tuk dakaba sho eki batte yaki haki ding sainar electric ka jingjia ka ba pla ka blas dang jia na do ka khalai trik jong jeliu hakan nong ba Lagos de Moreno bat ka bala penlong yaki bor penyat bantokit ya ka san tli ki jingjia ki baya serim bat ki bala jia tang hapo jangkish posngi long ru ba man kapor baju lap yakum kini ki jingjia lalap bala te ikinang tu haki ding sainar electric da ka dok tip ka bahe kat bai ki thuk thuk balangej baki syutu pat la penyeng langru hajan ka jaka bala te yaki katkum kidur bala pensapreng pai ba hapo karen san x ki pen i yaki kattu kat niki shinrang ki bala syate harengkat ki teman miau bala dro hakadur khmat jangki rengkat pat ka kentin rutero ka kentin spin pan pen i berkilong kinong tu bala tho haka shelang mat jangki hakawai pat ka jingjia la yu i arngut ki breu ki bala syate hauding sainar electric harengkat ka dak jing maham ka barong ping ka bathaba katkum ki khubor uteu nong ai jing sning ubaki pai ba ki la khot sin yu dau Batman of Lagos de Moreno umi perthai batre kam tang ha kapor men mit dan isteng mit balayo iru ba uju i no yaki thuk thuk baki tei ki runar ki jutu dak ba penyeng hajan ka jaka baulate yaki hi kum kadak pan pen i ka jingdon kti jongki bantu yaki tei ki thuk thuk bala penyeng hajan jongki wala kata loong bah pedeng ke jing yasha jangki pai ba halor kate ke jing le jong te reu shulur ki pulit ki plaj im bat nyau yaki tei ki nong tu kum ki nong sha thombor kum ki nong tu ni nong le kam sniu usketri jang katanat pahara jang kejela ujuan Pablo Hernandez ulong baki bor penya kidengnya chakmat banwat yo teu briu ubam jupen paudur yaladi bat kila ithu ya art liki thuk thuk ki bala bandan jingade bat kite ki kam thombor ki nong tokit kidang persang ru ban lap hatu ki jingjia ki de ki kam jong uwei briu ni dei ka jinga trelang jong kanu kanu ka kenhun ka bat wet ikite ki nong le kam sniu hakabakut la pelaj no ikite ki nong tu daki pulit bat la sumariki naka jingmen saw ka baki lamat hakapor bagi syak thombor henrei la ong ba shim la banai eshu laki pulit kidang penya ni em ya ka jing tokit hakabaya dei pat bar ka jing le kam tu jongki kite ki jingjia ki jia hakum ka ni kapor bajur bha ka kam tu thuk thuk ha Lagos de Moreno kabala wanra e ka jing snosi ha pedeng ki nong shong shnong ka jing yakhi jangki vigilante nadu ka te kapor kala pau bha hakeleng ki platform bakan thup ya ka TikTok ka X bat Instagram hakababun ki nong pendan kam kilaya ro yu teu briu ubala tap khmat namar ba ula shimkhia persya e ki nong le kam sniu ki bala ishan khmat nre ki weipat kila maham ba ka jing bishar hok jang ki nong pengor ka bo ikan nuksa ka bama ki nong yakhi ya ka hok long briu man briu ki kan tho ba ka jing shim ya ka an halaki jang ki kti ka bo jing ma ban penjur ya ka jing kan at bat pendo jaj ya ka rukom bishar hok klem da khenya ki jing kan no persya ya ki tu ki basha thombor